Kane ka dei ka Batesi TV. Bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Eco Friendly Enterprise, ki plakot na ka bynta ki jingdonkam ha ka song bad ka rah ka rong. Arngut ki rangbah kiba shong basa ha ka shnong Mawphu ki la phla ba ki la ïohi ïa kawei ka met ïap jong u rangbah kaba la per ha ka wah kaba don hajan shnong ha ka por ba ki leit khwai. Hynrei kim shym la nud pat ban leit peit kham shajan namar ba ki kwah ban pyntip shuwa sha ki pulit halor kane. Kum ban shu pynkynmaw, ka kurim bad ki bahaïing jong u Bah Shaibor Wanniang kaba shong basa ha Mawkma, ka shnong kaba don ha thaiñ Sohra, ki don ka jingngeit kaba skhem ba kane ka met ïap ba la lap ha Mawphu da kine ki arngut ka dei beit ka jong u Bah Shaibor uba la jah ha ka por ba u leit khwai ryngkat ki arngut ki para shnong. To kaei ba phi ha kato ka sngi ba phi lap sha sha wah te ïathuh khyndiat kein, kaei ka jinglap jong phi? Ka jinglap jong ngi, ngi ïohi da ba ïohi kti da kti briew bad ka la bong no tyrpeng. Ba ïa khlieh ngi ïohi ba don ha pokrem phi ba dum. Long thiah atat thiah di ka jat ai siti serum. Ngi ta shu ïohi dur briew ba ha ju sa ïim briew ba ngi phet nang ngi pran. Ta kata ai u. Long kata ka por ka dei sha rud wah ne ha um? Ha rud wah. Wah. Ym dei ha um ma? Ym dei ha um. Ha rud wah. Te long kata ka por u briew u phi lap u ba u thiah lyndang ne pynlup ne ka long hano? Thiah pyrshing. Dei ym dang shuh. Ka jaiñ ym don ei shuh. Dang shuh. Te kiei kiei ki jingïohi bha jong phi kein hangta? Ïohi bha nga jong ngi te ïohi tsim kti shiliang kein. Ngi dei ban ïohi lut baroh shiliang kein. Ïohi shuh. Thiah ta pyrshing. Buh kti ha la bong. Ïohi ta ïohi shai. Ïa krat long da krat long shnong. Sa pyntip shnong da. Te kaei ka ha kato ka jingïohsngew jong ngi phi ïathuh phi ong ba ka khlieh ei phim ïohi, long phim ïohi ha kata ka por? Kham ïohi ta por ngi khlieh. Dei. Dei. Ïohi khlieh, ïohi tang la tyrpeng ba khlieh. Bad ta skhem la bong lo. Briew bong dang shuh. Ki da ka met ka ïohi bha, ïohi bha, ïathuh bha kti bad tsim. Long ka met ka phad ta ka por ka dang bha. Long bad la stem pa da. Lagi bnai don ha um phi. Ka mut ma phi ba ine mo, arngut phi ba leit lang. Shata. Ka mut ha kato phi leit pyntip ruh sha shnong. Mar wan, mar wan na. Wa pyntip na shnong. Te hapoh pyntip sha shnong kum i rangbah shnong ei da ki pyntip noh ut sha pulit ne kumno ne? Nga trai secretary la pyntip noh pulit kan ngi ba kham ïa kren secretary. Ngi shu ïathuh beit ïa u secretary, te ba ngi phet noh ban. Ong shu pyntip ma phi stai secretary. Ki phone wa miet na, ki phone pulit na, ma tip ba dang. Ba ngim sngew wa phone phone. Ngi ïathuh shuwa ha u rangbah dong. Ba ngi sah stai khlieh shnong na. Thuh shuwa rangbah dong. Rangbah dong ba ong khlieh leit thuh ha u secretary jong u shnong. Te u secretary jong u shnong pat da smat u phone ha u rangbah shnong. U rangbah shnong sah Sohra hi. Te u rangbah shnong trai u la pyntip noh sha pulit hi.